Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ka film kaba kyrteng The Bull 2018. Don arngut shi samla kiba kyrteng U Dei bad ka Koi ki la wan ban shon dur ha kawei ka pung kaba don ha kawei ka park. Ki la jngi ha kata ka um ban shon dur. Ki nongshon dur hadien ba ki la dep ban shon dur ïa ki, ki la shon dur lang baroh. Ha ka sngi ba bud pat U Dei u la wan ban jngi ha kata ka um bad u la ïalehkai bad uta u ksew jong u. U la kawang ïa kata ka bol sha khlaw bad u la phah wad ïa uta u ksew jong u ïa kata ka bol. U nongpynïaid jong kata ka park u la on ïa kita ki machine ban pyllait noh ïa kata ka um na kata ka pung. U la phah kynriah ïa U Dei na kata ka pung ba um dei shuh ban jngi bad thiah kai ha kata ka pung. Namar ba u la pynlait ïa kata ka um ba kin sa khang noh ïa kata ka park. Bad u la teh ïa uta u ksew jong u. U Dei u la ong ïa u balei u teh ïa uta u ksew jong u. U la ong ïa u ïoh un hap sha kata ka pung. U la phah ïa u ban shim ïa kata ka dawai ka jong u bad u la ïathuh ïa u un sa leit noh ba un ym wan shuh ha kata ka park haduh lai bnai. Hadien ba uta u paralok jong u la leit, U Dei u la ïoh thiah lyngngai hapdeng kata ka pung. Kata ka pung ka la sdang duna um. Ynda la wiar u ksew jong u, U Dei u la kyndit na ka jingthiah. U la ïohi ïa kata ka pung ka la sdang duna um. U la hiar na kata ka jingthiah bad u la pyrshang ban kiew na kata ka kynroh. Ka tarsim ka jong u ka la kdiah ha kata ka por u la hap sha kata ka um. U la ïohi kata ka kti ka jong u ka la mih snam. U la teh ka da u tyllai. Hadien kata u la leit ban shim ïa ka phone ka jong u ban ïoh phone nongïarap. U la law ïa u tyllai na ka kti ka jong u bad u la pyrshang ban kawang da uta u tyllai ban ïoh ïa kata ka phone, hynrei da kata ruh u la hap biang sha kata ka um. Hadien katto katne por ka samla ka jong u ka la phone ïa u, kata ka phone ka la jan hap. U la ap ïa kata ka phone ban ïoh ïa kata ka phone. U ksew jong u u la mut ban hap sha kata ka um. U la hap ban ïeh ïa kata ka phone ban leit ïarap ïa uta u ksew jong u. Ha kata ka por ka phone ka jong u ka la hap sha kata ka um, ka sahkut ha shiteng kata ka kynroh. Te U Dei u la leit ban shim ïa kata ka phone, u la kynthih ban ïoh ïa kata ka phone. Kata ka phone ka la hap sha um. Ynda u la ïoh ïa ka, hangta u la ïohi ba kata ka phone ka jong u ka la sniew. Hadien kata u la jngi ban set ïa kata ka thliew um. Katba u dang set ïa kata ka thliew, uwei u briew ba wan ban pynpoi ïa kata ka jingbam ba phah u paralok jong U Dei. Namar ba ym don briew u la phone sha uta u paralok jong U Dei, u la phah ïa u ban buh ïa kata ka jingbam hangta. U Dei u la ïohi ïa uta u briew u la mut ban jngi. U kynjri na ka patlun ka jong u la sahkut ha kata ka nar. Um lait shuh, u la ïaleh katba lah ban pynlait ïa uta u kynjri. Ha kaba khatduh u la lait, u la ïohi ba ym don shuh uta u briew. U la khot ban ïarap ïa u, hynrei uta u briew um ïohsngew shuh. Hadien katto katne por ka samla ka jong u ka la wan, ka la ïohi ïa u ba u dang ïohthiah. Ka la mut ban kynthih sha kata ka um. U la ïohi ïa ka ba ka mut ban kynthih, u la pynsangeh ïa ka. Ka la kyndit bad ka la kyllon, ka khlieh ka jong ka ka la tyngkhuh bad ka la hap sha kata ka um. U Dei u la ïohi, u la tieng, u la rah ïa ka bad u la pynthiah ïa ka ha kata ka jingthiah. Hadien kata u la jngi ban weng noh ïa kata ka jaiñ, ban pynlait noh ïa kata ka um. Haduh ba miet kata ka um ka la jan lut. Ka Koi ha kata ka jingthiah kam pat tih briew. U Dei u la ktah ïa ka khlieh ka jong ka bad u la ïohi ba ka mih snam. Hadien katto katne por la wan uwei u crocodile. Uta u ksew jong u la tieng bad u la wiar. U Dei u la ïohi ïa uta u crocodile. U la pynsngap jar jar ïa uta u ksew jong u. Uta u crocodile u la ïaid hajan jong uta u ksew bad u la hap shapoh kata ka pung. U Dei u la tieng bad u la peit ïa uta u crocodile kylleng kylleng. Hangta u la ïohi ïa u ba u dang dem. Te u la bitar ïa uta u ksew jong u. Dei da ka jingleh ka jong u, uta u crocodile u la hap shapoh kata ka pung. Ha ka sngi ba bud ka um ha kata ka pung ka la lut. Ka Koi kam pat tih briew. U Dei u la peit ka khlieh ka jong ka, u la ïohi ba ka dang mih snam. Bad u la peit kata ka crocodile, ka don ka clue tape ha ka jyntur ka jong ka. Te u la leit suki suki ban shim ïa kata ka clue tape. Katba u dang mut ban shim, u ksew jong u u la wiar. U la pynsangeh ïa uta u ksew jong u. Bad suki suki u la mut ban shim ïa kata ka clue tape. Kata ka crocodile ka la ïohsngew, u la shim kloi kloi ïa kata ka clue tape. Hadien ba u la ïoh, u la teh ïa ka khlieh jong ka Koi. Hadien kata u la ïohi ïa kata ka thliew, u la leit ban plie ïa kata ka thliew, hynrei um lah. Ynda u la ïohi ïa u kpieng jong ka Koi, u la law ïa uta u kpieng. Kata ka crocodile ka la ap ïa u ha kata ka jingkhang. U la tyngon ïa ka da kata ka clue tape. Kata ka crocodile ka la tieng bad ka la leit. U la ïoh ban sei ïa kata ka jingkhang bad u la ïoh ban peit shapoh kata ka thliew. Hadien kata u la leit ban rah ïa ka Koi. Kata ka crocodile ka la rung sha kata ka thliew. U la peit kata ka crocodile shapoh kata ka thliew, um ïohi shuh ïa ka. Hadien kata u la ïam bad u la khot nongïarap. U la shim ïa kata ka phone ka jong u, u la pyrshang ban phone, hynrei kata ka phone ka jong u kam long shuh. Ka tarsim ka jong u ka pang, u la dait ïa kata ka tarsim ka jong u bad u la tah ïa ka da kata ka clue tape. Hadien kata u la leit ban rung sha kata ka thliew. Hangta u la ïohi ba don ka jingkhang. U la pyrshang ban plie kata ka jingkhang hynrei um lah. U la ïohsngew ba u ïar uta u ksiew jong u ba kata ka crocodile ka la wan biang sha kata ka pung ha kata ka por u la leit. Kata ka crocodile ka la mut ban bam ïa ka koi. U Dei u la wan bad u la ïoh ban bat ïa kata ka crocodile bad u la kawang ïa ka. U la shim ïa uta u dieng bad u la pyntieng ïa ka. U la ïohi ka koi ba ka la tip briew, u la leit bad u la pynkhih ïa ka. Ha ka janmiet u ïohi ïa uta u ksiew jong u ba u bam ïa ka jingbam. U la pan ban ai lang ruh ïa ki. Uta u ksiew jong u um ai. U la bitar ïa uta u ksiew jong u. Hadien katto katne por uta u ksiew u la pynhap ïa kata ka jingbam. Ha kata ka por ki la ïoh ban bam ïa kata ka jingbam ba phah u paralok jong ki. Ha ka sngi ba lai ba ki sahkut ha kata ka pung, u ksiew jong u Dei u la pynhap ïa uwei u nar hajan jong kata ka crocodile. Ha ka por miet ki la ïohi ïa kata ka crocodile ba ka la kha pylleng. Ha kata ka miet la hiar u slap, ki la rieh hapoh kata ka shuki. Ha ka por step pat ha ka sngi ba saw, u Dei u la ak synthiah, kata ka crocodile ka la wan shajan jong u ban bam ïa u. Ka la hap ha kata ka thliew, ha kata ka por ki la ïoh ban set ïa ka ha kata ka thliew. Bad ki la ïoh ban shim ïa ki pylleng ka jong ka bad ki la shet. Ki la bam ïa kita ki pylleng. Hadien kata ki la pyrshang ban kiew na kata ka kynroh. Ka koi ka la kiew halor ki tympha ka jong u, ka la pyrshang katba lah hynrei kam lah ban kiew. Ha ka sngi ba bud ki la plie kata ka thliew, kata ka crocodile ka la mih na kata ka thliew. U Dei u la phah ïa ka koi ban hiar shuwa ma ka, un sa bud nadien. Kata ka crocodile ka la ïohi ki pylleng ka jong ka ba sah sa tang ki snep, ka la beh ïa u Dei. U Dei ha kata ka por u la kynthih sha kata ka thliew bad u la ïoh ban khang. Kata ka crocodile kam ïoh shuh ïa u. Hapoh kata ka thliew ka koi ka la ïohi ïa u ba u la khie jingpang. Ka la kylli ïa u balei u khlem dih dawai shuh se la bun sngi. U la ong ïa ka, ka dawai ka jong u ka don shajrong. U la leit ban shim ïa kata ka dawai ka jong u. U la tan ruh ïa ka da u nar, kata ka dawai ka la hap bad ka la pait. Hadien kata u la kynmaw ïa u paralok jong u, ha ka por ba u rah ïa ka pla ka jong u, ka dawai ka jong u ka la hap sha kata ka thliew. Te u la ïoh ban shim ïa kata ka dawai bad u la inject. Hadien katto katne por ki la ïohsngew ba don ba her da ka parachute. U Dei u la phah ap ïa ka koi hangta ba un leit peit ban ïoh khnong ïarap. U la leit biang sha kata ka pung. Ka koi ka neh hangta bad ka set ïa kata ka thliew. Hangta u la ïohi ïa kata ka parachute ba don tang ka drone camera. Hadien kata pat u la ïohsngew ba jur ka lyer. U la ïohi ba u Sainar ba thad ïa ki jaiñ u la kut bad u la hap sha kata ka pung. Te ha kata ka por u la kiew na uta u Sainar. Ynda u la jan lait, uta u Sainar u la kut bad u la hap biang sha kata ka pung. Ka kjat ka jong u ka la kdia, kumta u la shim ïa ki dieng bad u la teh ïa kata ka kjat ka jong u. Hadien ba u la dep u la ïohthiah. Ynda u la kyndit na ka jingthiah u la ïohi kata ka crocodile ka la dait ïa ka kjat ka jong u bad ka la tan ïa u. Hangta u la ïaleh bad ka, u la kynjat ïa ka, u la ïoh ban shim ïa kata ka borti bad u la tangon ïa kata ka crocodile. Kata ka crocodile ka la ïeh ïa u. Ha ka por miet la hiar u slap. Kata ka um ka la tuid sha kata ka thliew ba don ka koi. U Dei u la kyndit na ka jingthiah, u la mut ban leit pynlait ïa ka koi. Kata ka crocodile ka la ap ïa u hajan jong kata ka thliew. U la ïoh ban tap ïa ka da kata ka shuki. Ha kata ka por u la hiar sha kata ka thliew. U la ïohi sha kawei pat kata ka liang jong kata ka thliew ba don ba lait. U la plie kata ka jingkhang, u la lah ban plie. Ynda u la kiew hangta u la ïohi ba poi biang sha kawei pat ka pung kaba don hajan jong kata kawei pat. Hangta u la bitar. Hadien kata u la hiar biang sha kata ka thliew. Hapoh kata ka thliew u la ïohthiah. Ha ka sngi ba bud, ha ka sngi ba hynñiew, la don biang kiba pynher ïa kata ka parachute. Kata ka parachute ka la hap sha kata ka pung. Kita ki trai ki la wan ban shim ïa kata ka parachute. Ki la shim da ka jingkieng, ki la teh ïa kata ka jingkieng da u tyllai. Ki la hiar bad ki la shim ïa kata ka parachute. U Dei ha kata ka por u la ïohsngew ïa ki, u la leit ban phah ïarap ïa ki. Kita ki briew ki la kiew biang na kata ka jingkieng bad ki la leit. U Dei u la khot ïa ki ban ïarap ïa u, hynrei kita ki briew kim ïohsngew shuh. Ynda u la ïohi ïa kata ka jingkieng, u la mut ban kiew na kata ka jingkieng. Kata ka crocodile ka la ap ïa u. Te ha kata ka por u la kyllaiñ da u Sainar ïa ka kti ka jong u ban pynïap ïa kata ka crocodile. Kata ka crocodile ka la tur shajan jong u bad ka la ïoh ban dait ïa u. Ha kata ka por u la ïaleh bad ka. Ha kaba khatduh u la ïoh ban pynkdiah da ka kjat jong ka shuki, ka la ïoh ban dung ïa kata ka crocodile. Ka koi hapoh kata ka thliew ka la tieng ba la jan dap kata ka um. U Dei u la mut ban leit ban kiew na kata ka jingkieng. Kata ka jingkieng ka la shah tan ba la tyllun kita ki paip. U Dei ha kata ka por u la ïam. Ka crocodile ka la wan bad ka la ïoh ban dait ïa u haduh ba um tip briew shuh. Bad ka la mut ban dait ïa ka khlieh ka jong u. Ka koi ka la put basli na kata ka thliew. Ha kata ka por u la kyndit bad u la ïohi ïa kata ka crocodile, u la shim ïa u dieng bad u la shah ïa kata ka shyntur ka jong ka. U ksew jong u la wiar ba u ïohi ïa kata ka crocodile. U dei u la pynsangeh ïa uta u ksew jong u. Uta u ksew jong u la kynthih, u la sahkut ha shiteng kata ka kynroh. Uta u ksew jong u la ïap. U la leit ban shim ïa uta u nar, u la dung ïa kata ka crocodile, kata ka crocodile ka la ïap. Nangta u la kiew na uta u tyllai jong uta u ksew. U la pyrshang katba lah, uta u tyllai u la tkun. Uta u ksew u la hap shapoh. Ha kaba khatduh u la leit na kata ka pung. Nangta u la leit ban pyllait ïa ka samla ka jong u. Ka koi ka la ngam jyllop sha trai jong kata ka thliew. U la shim ïa u nar ban khyndang ïa kata ka jingkhang. U la pynkhih katba lah ïa uta u nar. Uta u nar u la synrit sha ka liang jong kata ka pung. Ha kata ka por u la tieng ïa un hap biang shapoh kata ka pung. U la pyrkhat na ka bynta ban ïoh pyllait ïa ka samla ka jong u. U la kut jingmut bad u la pynkhih ïa kata ka nar. Kata ka jingkhang ka la lait bad u la kynthih sha kata ka kynroh. Hadien ba u la lait na kata ka kynroh, u la hiar sha kata ka thliew ban sei ïa ka samla ka jong u. Ynda u la ïoh ban sei ïa ka, u la khñiot ha ka shadem ka jong ka ba kan prie ïa ka um khnang ba kan lah ban ring mynsiem. U la pyrshang katba lah, u ïohi ïa ka ba kam tip briew shuh. Ha kata ka por u la tieng bad u la ïam. Hadien katto katne por ka la tip briew, te ha kata ka por u la sngewkmen, u la kdup ïa ka. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.